khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Laitphar Syngkrem, President KSU West Jaintia Hills District, u la pynpaw ka jingbitar ba ki nongshong shnong ka Lapangap ki la shah bat ha ki pulit ha madan Malki, kiba ïeng kali ha katei ka jaka da ka jingthmu ban pyllait ïa ka jingkhapngiah na ka bynta ban wan tur sha Secretariat. U Bah Laitphar u la ong ba ka seng ka pynrem jur ïa kane, namar ba ki paidbah ki khlem mut ban wan pynkulmar hynrei ban dawa ïa la ka hok, namar ka sorkar kam sngap ei ei ïa ka jingud jingnaw jong ki. U la ong ba ki mut leit rep leit riang shah pyndik ha ki pulit Assam, da wan sha Shillong ban dawa ïa ka hok pat shah pyndik ha u pulit lajong. Sa haei ngin dawa ïa ka hok lada ngim ïoh ban dawa ïa ka hok ha ka jaka lajong? Shuh shuh u la ong ban ap katto katne por lada ki paidbah kim ïoh lad ban wan, kin sa leit tang ma ki ha Secretariat. Ha ri lajong! Ha ri lajong! Ha ri lajong! March Tprang! March Tprang! March Tprang! Ha ri lajong! Ha ri lajong! March Tprang! March Tprang! March Tprang! Ngi dawa ïa ka hok! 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 Ïa ka hok! Ïa ka hok! Ïa ka hok! Down, down! Down, down! Down, down! Down, down! Ngi dawa ïa ka hok! Ngi dawa ïa ka hok! Ngi dawa ïa ka hok! MDA! Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! Na ka liang jong ngi hi kum ka seng ngi pynrem jur ïa kane ka jingshah bat jong ki paidbah jong ka shnong Lapangap hangtei. Namar balei ba ngi na ka liang ka dorbar shnong Lapangap shym wan hangne ban pynkulmar lane ban wan pynjot pynpra, hynrei ngi wan ban dawa ïa la ka jong ka hok. Namar na ka liang sorkar hi haduh ki khyllipmat mynta kam sngap ei ei ïa ka jingud jingnam jong kito ki shnong khappud shatu. Ki mut ban leit rep leit riang shah pyndik ha u pulit Assam. Wan shane ban dawa ïa ka hok shah pyndik ha u pulit lajong. Ha ki sorkar sa haei ki ngin dawa ïa ka hok. Sa haei ki ngin trei ngin ktah. Lada ngim ïoh ban dawa ïa ka hok ha jaka lajong, lada ngim ïoh ban trei ban ktah ha jaka lajong, sa haei ba da ngin trei ngin ktah. Te na ka liang ka seng ngi pynrem jur ïa kane ka jingshah bat jong ki dkhot hangtei, jong ki paidbah jong ka shnong Lapangap hangtei. Na ka liang ka seng hi lada kim pyllait ruh ngin leit tur sha Secretariat. Jia kat baje long kat ba long ruh na bynta ban kyrshan ïa ka dorbar shnong Lapangap na bynta ka jingjia lynti jong ki na bynta ban ïoh ïa ka jingbishar kaba hok. Kumba katno kali ei ba shah bat ei, bun? La hangtei la kumno kumno da san tylli ki bos shah bat. Namar ki ïeng hangtei ne kali? Ki leit ïeng hangtei, ki mut ban ïeng hangtei ban lait ki jingkhapngiah. Hooid. Ha surok ki leit ïeng hangto madan, te hangto ba ki pulit ki la bat ïa ki. Kim shah shuh ban hei ba shynrang. Hooid, kim shah shuh. Phin leit kumno, phin leit tur tang phin, phin ap lang ïa kitei ne? Ngi dang ap sa katto katne por, da kim poi hangne ngin hap ban leit tur. Ngim ap shuh ïa ki paidbah. Ngim ap shuh namar u rangbah shnong u la pyrta. La ïoh ngin ap katto katne por, da kim wan, da kim pyllait ngi hap ban leit tur kat kat ma ngi. Kata la poi 3 baje balei ka slem, namar ka jingbuh jong phi 11 baje ban tur Secretariat. Ka slem dei ka jingblock ka shathie shathie Jaintia ba ka kyllon ka kali ha surok. Na kata ka daw ba ïa slem ban wan. Kan la poi hapoh sor ruh ka dei jingblock kali kata ka daw. Khublei shibun, Bah Laitphar, President jong ka KSU West Jaintia Hills. Khublei shibun. Baroh ki briew ki khmih ïa ka lawei babha, ki wad ïa ka jaka ban san, ka jaka ban kiew shaphrang. Ha MIT University Meghalaya, man ka sngi ka long ka jingsdang bathymmai, ki jinghikai bapura katkum ka juk kaba mynta. Ka MIT University ka don bun jait ki course bad ki jinghikai, kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, B.Tech, computer science, BSW, MSW, bad kiwei kiwei. Ha MIT University Meghalaya, ki jingthrang jong phi sha ka jingjop ki urlong bad ki kylla long ka jingshisha. MIT University Meghalaya, ka jingïaid lynti kaba sdang sha ka lawei bajop.